Kadai-kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat ba kong san jong ka khubor menda ka step kilong. Nrep saw na sispa poi ka jing thep vote ha ka wat ban nyo bat khatdu jong ka Lok Sabha election ha ki san pukhdai tli ki constituency. Ka jing nyo vote jong ka Lok Sabha election bat South Tli ki assembly election jong South Tli ki jala kan long ha ka apply trik ujemang. I notice ka Tripura High Court ya ke Election Commission halol ka jingthap vote ha West Tripura constituency balaraki ya lingkhu singkha ba shispa san poplasnem jong Rabindranath Tagore hanong ba Shillong ka khubor ka bobnya ka jingthap vote jong ka wat ka bahnyo bat ka bakhatdu jong ka Lok Sabha election kala long hinin kisni kala yai be yai runti ka jingthap vote jong ni ka wat bakhatdu ka long na ka benda ki san khunai tli ki constituency jong ki nyau tli kin jala bat ka wei ka union territory ka jingthap vote ka belas dang na do ka pon nyo baje mestap bat ka bala kutno ha ka pon re baje jenmiet kala long na ka benda ki khatlai tli ki si jong ka Uttar Pradesh bat Punjab khandai tli ki seat jong ka West Bengal Marphra seat ha Bihar bat Madhya Pradesh baro South tli ki seat jong ka Himachal Pradesh light tli ki seat jong ka Jharkhand bat ka wei ki seat jong ka Chandigarh ka jingthap vote kala poi kumban rip saw na shispa kata san nyo na shispa ha Uttar Pradesh rip ho na shispa ha Punjab nyo phulai ha West Bengal san phulai ha Bihar nyo pho ha Madhya Pradesh rip nrio Himachal Pradesh nyo phuwei ha Jharkhand bat rip saw na shispa ha Chandigarh ka Lok Sabha election ka ba khatnyo kala kutno hindin kisngi kani ka Lok Sabha election ka badan sanspa sapu artli ki kala long ha ki nyotli ki wat bat ka jingthap vote ha baro ki nyotli ki wat kala poi hadu nyopho nak shispa ha ba kran bigla thai khubor ha New Delhi u deputy election commissioner gari u Omesh Sinha ulong ba ki pat ba kin thup na du kin thei hadu ki ba khamrang ba kle shim banda bha ha kani election u Sinha ula pentep ba ka jingthap vote kala ya ibe ya rinti la nyo satang ka tukat ni ki jingja ba ula benrap ru ba ka jingthap vote mentau snem ka kham jai jai ban ya ka general election jong snem a ya khat saw da ka jingthap lut jong ka jingthap vote ka rai jong ki phra hajar saw khundai ngut ki kertong na ka benta ki sanspa saw pu art di ki si jong ka Lok Sabha on satep ha ka ni ka sngi palai ka apply te chumang ka ba de ka sngi nyo vote ka jingno vote jong ka Lok Sabha election bat ki South Tli ki assembly election jong ka Odisha Andhra Pradesh Arunachal Pradesh bat Sikkim kanlong ha ka sngi palai jong ka apply te ujumang Nagalyang ka news service division jong ka All India Radio kalalong ka papen khre ban patai khubor ya ka jingno vote jong ka Lok Sabha election bat ki South Tli ki assembly election jong ki South Tli ki jalam kanlong ru kasin ka baningkong ba ko All India Radio kan pathai khubor ya ka jingno vote halu so pho kan tam ko All India Radio News kan bo ya ka special janadesh aja khanda ka bale ka program ha ka tin hindi bat pharang na lu ka apply tre ujmang na lu ka por nyobjim step halu ka kharwai bajim mi jong ka up south tre ujmang kinong pathai khubor jong ko All India Radio na baro ki jaka jong kari kin sa pathai khubor halo ka jingno vote jong ka Lok Sabha election jong kari u menteri rang badu kari India Narendra Modi ula ai khublei ya Scott Morrison halor ka jingjop ka jong u ban long ko menteri rang ba do kari Australia Modi lemba ka tweet ula ai khublei ru ya kinong Australia ya ka jingyo ka jong ki ya menteri rang ba do batrei Modi ula khmil ti ru ba kari Australia ba kari India kanya trei lang na ka benta ban penya jan shu ya kini ki ari ka Tripura High Court ka lapha notice sya ki Election Commission ban batha ya kani katanan ban ai detail ya ka jingthap vote jong ka West Tripura Lok Sabha election ha kani ka sngi ba ar ka arphui tri ujumang halor ka jing file petition da UMP ban bolong ru ukartong jong ka CPIM u Shankar Prasad datam u data ula file petition sya ka Tripura High Court halor ka jing huri hura ka blami ha ka sngi thap vote kata khatwai tri u yayong mentau snem bat ulak kerpat ya ke Tripura High Court badai ban penthap vote biang ha kani ka cakam ya ka petition jong udata la bisa do justice arendam lok ha ka sing tho ding bat kani ka yang ka shri ka lapha notice ya ke Election Commission sha state chief electoral officer ba sha returning officer ban batha ya ki bakin jubab halor kani ka jingja ha ka sing ba ar ka apoi tre ujumang ya ka jingdawa jong Shankar Prasad data jong ka CPIM la kersan ru dak seng congress kumaj pun kemau ya ka jingthap vote biang jong ki shispa Nrupu Pratili Polling Station na ki 1000 Rospa nyop khunai tli lapen long ha kharat rek mentau nai
Bansuk ka jing ujor jong kipai ba ha ka bai de ba kono kono ka jing ka district ka ba sep ni jong ka Assam ka penkam da ka bot technology ka ba thamai ban penlong ye kipai ba ban ujor da kono kono jing ujor sha ki khliet nong sansa da ka ba kloi ya gani ka jing ujor ka ba thamai la le da ka golpora district da ka ba penkam da ka mobile app ha ka ba kipai ba ki la ban ujor ye kinu jing ujor ni ban tep ru ya ka jing trai kam jong sarkar u deputy commissioner ka golpora district ula pentep bala da penlong ye ka awareness program halor ka ni ka app ka jing thmu jong ki khliet nong sansa ka long ba ki kwa ba samla puli ki kam khamha ya ka ni ka app ba kumju ru ki kwa ba ki nong trai sarkar ki nong pathai khobor ki kam lang ya ka ni ka app ba ki long kum ki nong pet perman ya ki kam jong sarkar su uni urisi ula pentep ru ba kan lat na ka jing sha kam bakla jong ka ni ka app la ba tha ru ya ki breu ki ba install ya ka ni ka app ba ki ban ai lu ki jing tip benya ki jong ki kat kum ka jing pan ban install ya ka ni ka app ba ban kam man seo pisa klala ban kam online ne offline ru kani khubor ka wan shipi na ko all India radio Shillong ka lingkho snika ba chispa sanpu prasnam jong Rabindranath Tagore larakhe da ba penlong ye program larati ha ususotam auditorium ba yakni ka chelakhe la penlong da karyat all Indians haringkat kejingat relang jong ke Indian Council for Cultural Relation ba ke Asian Conference Shillong but la bay pisa da katnal arts and culture jong sarkar jalam ya gani ka jing rakhi la sedang da ka jing bu suntiu ha ka dor jong Rabindranath Tagore ba ka jing thang ya ka sharak da ki kinram kilandan jong sarkar u chief secretary ka jalam meglia u ba PS thank you ha ba a jing kran ha ka ni ka sngi ulaong ba u Rabindranath Tagore u de Shakespeare jong kari India u ba thank you ulaong ru ba la bandon ka jing ya jangai ha ba pher ka kentien re ka sor jing tem pat ki pinya chan biang pat kumta ula kentu ya ka lawe jong kari bakin buat ya kenuksa jong Rabindranath Tagore uba penteli ya jat benreu bora ko wei da kijing tho jong uni uru krau ha kan ga sni la yo ru ya kijing shat bat jingwai larti bat kum juru ka ken hon larti ka ban nasilhat Bangladesh ka nritya shaili kalai dan lang kajingnya lenti jong ki hati kala sap thut no da kajing ki ustat jong ki jing trei karkhana bat kijing ni bun kijing te yeng jing te sem ladon halu lightly ki jaka jong ka than chate lamingi bala sha kan thop ha ka thop jong ka 111 corridor ha ka ba ka wildlife trust of India lembak sarkar jala banjada ya kijing im jong ki marat khlaw kini ki lightly ki jala jong ka than chate lamingi ki ki jala Assam Meghalaya bat Arunachal Pradesh ka khliek jong ka wildlife trust of India ni WTI ka upasana Ganguly kala pentim bakani katanat lembat ki sarkar jala kenthop ya katanat khlaw ki dangbun kam banwat ya ki lat kilenti banyada ya ki marat khlaw ka upasana kala ya thuru baladon halu nyoteli kilenti ya jong ki hati ki bla sha penthut no kani ka khli jong ka WTI kala ya thuru bahadin bakani katanat kala penlong yak survey house nam ar rakhat ar kilala bakidang don sa shispa i weteli kilenti ya ki hati ka upasana kala ya thuru banalor jala Meghalaya Assam bat Arunachal Pradesh ladon lu sakiwe ki jala bidang don ya kilenti ya ki hati bat kita kilong ke jala Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha, West Bengal bat Uttarakhand. Ha than chate lamingi kajingatun khu aplen ki hati bat ki breu manla usnam ka bon ba ha Assam bat Meghalaya. Kat kum kajing khen jong ka WTI lalap baladon halu South Part san phungut ki breu ki blayap ha kajingatun khu ki breu bat ki hati ha manla usnam bat kajingyap jong ki hati pat kalapoi bet sha ka shispa tam ka Hill Farmer Union HFU ka seng jong kinong rep kala penpau ya ka jing songu ya ka sarkar jala Meghalaya bakala menjur banthau ya ka commission jong kinong rep kumba ka seng kala dawa na ka jinge kandu bat usembut menteri rang ba ka jala uba preston ten song dang sien bat kala pha kupi ru sha ki menteri ka rep karyang bat ki he sarkar jong sarkar jala show ka seng ka kelmen bak sarkar kan pinbana ya usnam arajar arpho kumusnam jong kinong rep wala kamla shu ban pinbana mentau usnam bat kani ka jing dawa ka dei ru kajing ang no jong presiden barim kaseng uba w litan uba laklat no ha ka ju ko pon na kaleng kaseng ka kentu yak sarkar bakan yarap ru ban tuklar man pinbet no si sendan halol kajing beteng kajing ot kilo yakimar kajong kinong rep ka badai ru ka wein kajing tawa ka bahmat ba kaseng kalabu ha kajing kendu balang sien ba uba presiden tensong na kaleng kaseng ka khmilenti ba kani ka commission kan trekam no sien na ka benta kajing mento jong kinong rep ha ka jalahi baro wein ka Meghalaya ban NCC kan penlong ya ka jingpun kop buram bat ka program ban pen ya ka larti ka dostor da ki khot ka NCC ha ka snikut ka annual training camp ya ka ni ka program labu ban pelong menta ka sni ha ususotham auditorium State Central Library Shillong ha ka ni sni onon simentaru da umintri rang ba ka Meghalaya ukonrat ki sang makum ukongsan
Swaban tungkot ia khubor se sin kimat bakongsan hendrep saung na kasisma poi kajing the vote ha ka wat banyo bat khatlu jong ka lok sabha election ha kisan pu khandai tli constituency kajing nyo vote jong ka lok sabha election bat south league assembly election jong south league jala kan long ha ka arpulai tli ujamang I notice ka Tripura High Court ya election commission halor kajing the vote ha west Tripura constituency balarakhe ya kalingkhu singka ba shispa sang propasnem jong urabin na to gor halong ba Shillong kato ko khubor ka lakot ka bawan sipi na studio jong ko All India Radio Shillong bat sa India pon se so ba Delhi station na ka banta ko khubor tin Hindi ka por prabaji ba ka khubor ha ka tin phalang ha ka por prash bawa kani ko All India Radio